Ka National People's Youth Front NPYF kabade ke youth wing jong sengsan partai National People's Party. Haka arp kendai terik Kuala Lengkot arhajar arpuar kala penkup buram yauba kit boklang nongrem hadian mula syajit kumu presiden bertemai ka NPYF Meghalaya. Haka ni kejeng penkup buram yauba kit boklang nongrem lawan banishim benta dengan ngelam ka NPYF Meghalaya. Uba kit boklang habakran na kejingilang uluang bakumu presiden unselet cabarok ki distrik jong kejala ban penklanya ke NPYF da geba pendrong ik samlakan thai bat cendrang kum ki dikhot haka bat ban chna sinon ki chnat trekam kaban longru kum kejing penklanya ke seng NPP ha ki election MLA kaban salong ha ka snam arhajar arpulai. Uba kit boklang uluang bak NPYF kan ajing kersah na ke sorkar jela ka balayalam na ke NPP ha kejing penbet uput usam ka jela Asam kajing temu ban penkan ria iki beriau na them metor bat banla ban penyo no ek enalain permit ak jela bat kiwe kimat kawai ketika parent body ka baar ngidon ki women's wing ka balai ngidon ya ka seng yung ki samla te kum unong yalam yung ki samla ngangej bangin ya ya rengkat hi bat ki nong yalam jong ki parent body ka bamut bangin ya rengkat hi bat ki issue ki ba na kaliang jong lada kumentangi ngidon haka parti ka yalam ya ka sorkar gini ya rengkat ban kersan tengah ya kinu ki isu kiba ka sorkar ke jungi ka syem te kumban ong menta ngangej ban kaliang jungi ngiyoi kiba bon ki isu kiba na kaliang ka sorkar ke jungi kala syem te ngi kum ka NPWF ngidon ka menta ka bakrau ban ai mensem ban kersan tengah ya ka sorkar ha kiba bon kini ki isu kiba ngamdon kam ban ong ngangej ban barok ngiyatip ya kata ki isu ayu kiba ka sorkar ke jungi menta kale te ngi kum ka NPWF ru ya ki bakum kita ngin ya ai ke kti kamon ka kti ka diang ban ai mensem ya kinong hilam jungi bakin tre ban pendap ya ki jing ki ba ki kidan bangi ngi don kam ban enroll ki bre piso thu haba ong enroll ya ki samla kalong bang habang ikot ya ki samla sekani ka parti kalong ka dor kum kata kan ban ka habang iong baki samla ngin enroll kita kila dei lupa ki ban nang penbun susu ya kinong thabot ki ban bot ya kane ka parti ke jungi halor ki babon ki isu pengan syukran jad ba piong yang namta ki ki mat ki bah kongsan PUI menta ba ka parti ke jungi ka syem ya ka benta ka bah khamat kum ha ka bah persang ban penbej ya ka kenrum keram ki pending isu ki barem kum yoput usam kane ka parti jungi ka syem ya ka benta bah khamat ya ka ban persang kabangaru ngaladon haka politics kum uway na kinong trei barit nga kami iya kanu ko sorkar basim kya ka sorkar NPP but ngangej ba ka NPYF hapo kajing yalam jongar ngun kersan tengah iya ka sorkar bahkan pendep iya kini kijing temu kumbang UI lengba ki statement ki ba chief minister UI na kapor ban pendep iya kani ka isu kloi ka bala ka baar isu ka bang UI ka ba barok ki samla jong ka judgment reu khamtam kabang yakran ka por kadai ka isu jong ka themetor ka barok kia angnut kia lenga kia kwa ba nginyo no ya kaban pendap ya ka ban kaliang jong sorkar jong ikla don ka jing temu ka ka bang don ong kalong hot ka sorkar jong ikla persyang ti hadu lanu kan la ya kata ngaru ngamla ban ong menta tang ka rule jong NPWF ne kalong bangin kersan ni ka sorkar bat ni kwa bala dalong ka bala kat banang kloi kata kanang sultanat ba kanang bah namta kajing khmi lanti ka jungi kum ka PYF